Haka Bible ngipit upol badu silas. Kila dan upol badu silas kisah te. Habendi kila syabom. Kila mensau. Kila syapen mong. Kadok jang ki hoat kala menangam ko abanyaro itra. Namar kala mong kala that kala pang. Hendai ngipit pat baka mensiam ka jongki. Kadonot ka jongki. Kadan badu. Pat ka mensiam ka jongki kam kwa ban chu syong khop ha kata ka jingpang. Kam kwa ban chu syong khop ha kata ka jing syabom. Hendai kamani kaya ro. Haka ni resngi lada pidan haka jingpang ka jong piru. Haka met ni haka jing mo jing perkat ka jong pi. Kita. Ay baka mensiam ka jong pi kanya ro everything is on tra. Ay baka mensiam ka